ka New Tribe Youth Council hanegasni kalahir kansan Shalom Sarbe ban kendang napang ya gitu ke basabi an ha gitu ke cakah habakren bat kinong tho khobor hadin balada ban penpra ya gitu ke ying ke basabi an Presiden jang kaseng ba Roy Kupar Shinram loong ba kaseng HYC kamkwa bakan he tangka ketin hanrei kakwa ban penino da ki kam loong ro ba kani kajingwan kajungki kadai hadin artayo ba kaseng kala ap ya ki bor jogaan ki bakan tup ya kanton men bor mat ki bor di ke district man kendang hanrei hadu kani ismi klam le ai ba lo kani da kalian jo kaseng kali mi syakmat ban de da kam loong ru ba kaseng mencaka kenci kadang le tang da gati rei ada kamdon kanu kejing simkia na kalian jo kaseng kan sapunan kam da tiar penpura ya kini ye Mulai. Sama bro. Biji lam saya itu. भैया हम लोग से भाड़ा खाता बोलता है कि हम लोग इधर का केस लड़ता है ऐसा बोलता है तो झूठ बोलता है भाड़ा ये जो सोखा सिंह है ना आप लोग जो जिसका बस न्यूज दिया ना वो आप लोग से 30 साल से भाड़ा गा रहा है हम लोग को नहीं बोल रहे सुनिए ये देश आप लोग का नहीं है ठीक है ये जब भी न्यूज वाला आता है बोल दो भाड़ा नहीं देता हम लोग ऐसा करके झूठ बोल रहे हैं अभी जाओ अब लोग बीसी ऑफिस में जाओ सब बात उधर में बोलो कि सब बात उधर में बोलो इधर पे ला दिया इधर बारा दिया ना हम लोग भाड़ा सब इसको दिया ये दुकान भी तोड़ना चाहिए ये दुकान भी तोड़ो आप तोड़ो हम लोग तोड़ो Nah kalian jong kaseng mentah kesini kinong ilam jong ka HYC seng kemi rangkat kit hot na Shillong bat ki unit bagi circle ki ba markat bat ka sor Shillong nilai mi ban lek hang dia po lom sorbi ku mangitip na kalian jong kaseng mentah jandon sibanai bangilek banjurip bat lap ya kitu kibri ki basong bean yang tu kejaka kidon gilong gieng rapo tu sispat teli hadin kata ngilalit bani kendu ya kibor badai pet ya ki district ya ka district administration ya DC bukumju ya deputy chief minister ban penpa ba kidon gini gibre ki basong bean ya kani kejaka ndai tang bagi song bean lengba ka jinglet khenra ka jongi ya kini kisngi ya kinong de ya drugs ngiyo lum mi jingtip ki babun ba ka epicenter la ne ka pedeng ka jaka pedeng ka bami ba supply drug sang ne po Shillong ka de kani ka jaka nang ni namari kini gibriu omdon betip omdon babu jingkhen ki wana ki lecha ki de gimana kanu kari nakanu ka jaka te kumot ki yo le kat bomon ki supply drugs ki penjat ki kon samla jo ka jai benriu jongi te hadin artayo ba nakaliang jo ka district administration kalawan menjurim ringkat lang bat ngi kalai da ka basay EDM ubuan ato kasngi CEO jong ka municipal kibriyo jong ka cantonment kilalap da ka basay bakini kibriyo kisyong kisa ang nga jaka kisyong kisa bean hindi tang kata ngitip syay ba kibor pulit ru kitip ba ka jingjelay jong drug sang niya po sor Shillong kadai ka bami na kani ka jaka nilayo jingtip bahadian ba nakaliang jong kaseng ilawan hagiti kisngi banwan jurip banwan lang bat ke district administration kini kibriyo kibodon benta ka bakhay drugs kilapet na kani ka jaka nangiyo jingtip ba menin gasngi kilawan pai biang namar ki perkat baka seng HYC kan Shillong kum ki wei pat ki basyu he tangkania he tangka ketien ngimle ya kakam tingi kwa ban peni sa kajai benreu ke HYC kam dei ka bahe tangkania kam dei ka bahe tang ketien ringedon ka mensiam bro
baladangi kwa banle ke ngi hap banle te alor kata kanong rem bangi jing tip bagi don kini gibri bakai drugs ki bawan menen min miet menta ka sngi ngila pen ben bangin le chakni ka jaka bat da ka jing ngilada bandawa nakaliang jaka district administration bakadai ban penpra ring ngila ap mentala artayo nadu bangi le ya ka joint inspection ringim sim layu i kanu kadang wala ngila persang ban pha melsi judisi ban clean udisi kai ka status jong ka inquiry usuong pentip yang i ba ngin sa update ya pi ngin sa pentip ya pi retat adu ni khlep mat ngim sim layu ya kanu kapti te halor kata konong rem nakaliang jo kaseng ila syem ya kani kasenjam bangin lehi daladi ban penpra ya kini giyeng gi basong basang ni bat ban ongru ik tigi bri gi badan hang tu bakim dei syu ban song ban sa mdei tang menta kasngin re nakaliang jo kasengin budin ru balada ki wan man sa ban song ban sa biang ngin sawan biang sa sisien ban penpra bat ngisngog ba menta kasngi wan da ka bornet tang da kikti tang da kiding Dari haka wipat kesian lada ka sorkar kam syem ya kanung senjam kan ma ba ka GCB kala yang lepa mentang ni hajaka dengim syem la pendon kam ya ka ngikwa ban pen kan maru ya ka sorkar balada deyu kun kasih kara lada deyu para dok persna mujongi lada tamput tang shimitar shiput arput ka sorkar ka bor kantonmen ka kloy ban ra iki GCB ka kloy ban jenrat iki dukan ki jongki ka kloy ban jenrat iki yengsa ki jongki nega jingkeli ka long ba balai pat iki poiwe balai pat iki ni kibri ki bang nyimtep na e kiwan le ayu hang ni ki le iki kambean ki ba fer ki ba penjot ya ka jat mendri ka jongi balai ka sorkar ka simpor menta sipanai ban le e te kani ka kubor ka basai sya ka sorkar sya kibor ki badai pe iki ni jaka khamtam e ya ka cantonment nila yo sibun ki report baka cantonment area kadi ki jaka ki ba pe ka cantonment ki jaka ki ba bun ha ka jing hydra nile ka tu kasni po mau ba katu kasnong badan hang tu ki dorbar snong nang tu ki ong ingi ba kini ki beri ki ba yadi ki ba deal how drugs kim hap hapo ka jing pet jing kmi jong ka dorbar snong re ki hap hapo ka jing pet jing kmi jong ka cantonment board tingi kwa ban keli bat ban ong ya ka cantonment board balada mo pi phim la ban le e ni kam kan ma ba ke choi si kanom shong kanom ngap ngin sale ke badan kam ban le bat ka khubor ka basha sa ka jat ban riyo ka long ba ke choi si nang ni sakmat lu kumbang ilong ngin yale ngin om sange bat yala ka jong gari ya rila jong ngin ri kendong kata ka diga mutu bat ka jingkwa bat ka jingtrang jong ka HYC bat ya kata ngin nang yai pendap nang ni sakmat ru nasuban ai kublei ya ki pai ba nong song snong jong ka jai pendri nyotrem ki ba ai men siam yang ni bat hoi menta ka sngi ngim sim la khot ya ki pai ba kumbang ila pen bana tu sngi ringi ong ba ini di kami berit ibatang ki sipai jong ka HYC na keleng ka beriu nyotrep kila ban pendap om dei na keleng menta ka sngi nang wan tang ars South Spa dusan spa ngut rela dengi pawan ya borok kari belum kasih bajantia ki sipai jo ke HYC ki don digi pau haja ingim don kam adu kata-kata tela dengi khot le upai ba kila ban poi digi lak tik bale yu ban le tang ini kami beret rei nang ni sakmat lada don pat ki kam ki bahe ki bangi don kam ke jingerap jong pat ba ke HYC kan sa khot ya pi pim dai ban ngoi e ni yos ni so thu ba ki pat ba kila ban ong ba bale ki HYC ke klem khot lang yu pat ba bale cheni jaka rei ini di tang ni kami beret kan ma ba ke jingele jong ka jai ben riu kam pat kut ini di ijing sedang ibarat bat nang ni sakmat ladang ilap iki beri ke besong bean hapok ke ri ke be ka jongi bat kile iki kambean ke HYC kan sa syem ke senjam ka bakham ka bating e bat ata ka pol lada don kam ya upat ba ka jat beri ban mi ngin sakhot mangi yapi te kublai shibu ni ka jing ai men sim ka jong ki baro ki pardo ki parasnam ke jongi nang kan mau yang i ki noilam ki khot jong ka seng ki jing duai ki jong pi ni so thu ba bangi syem me kum kini ki senjam ki nong shun ngin bun ngimla bantip kani ke jingle ka jongi ka sorkar ke igarai ka bakala banshim ki bor pulit ke igarai ka baki gila banshim ringi ong tanggawi ngi sotho ba ladang yeng ban yadail ka jong ka beriu kumbangi larai ban syakri la ka jong ka beriu da ka bangi shim ki kintin kular ki kintin smai hakmat nong bu nong thau hakmat jong ki khot jong ka beriu ya katangin pendap ngim tiang ngim ri ilale ya ka kam ka e ka badai ban le ka shong sa ka sorkar ke ibah ka de ban le balada ka kaya le kum kini menta ki yang ki badon hang tu ki don prapo ki opi prapo hadu sispa ti ya kita kat ke bala ngilada pen pra ya ki yang ki jong ki bon ki yang ki badon hang tu kim don beriu ti ya ki yang ki bom don beriu ngila pen pra bat kumbang ong epi ngim sim lakta ya ki beriu ki basong basa hang tu ki don ki beri basong basa ngila ailat iki bakin sei ki tiar gitar ki jong ki ya ailat iki bakin mi nang tu kajaka da ka boong ru ya ki pat bakim dei syu ban wan pai ki song thu bakin ki beriu ya ki song thu baki song ki sabean yang tu kajaka tingi kwa ban ong ru ya ki sobami da ka basong namari phim kwa ba sa tangkat nu ars ngila da ngilap ba pisong pisa biang ngin sawan da ka bor ba hata ka pol da kami kanu ka jingja ka bosofi ngatharai ka jingkit kli kam de yangi kan de ki bor sorkar kan de ru kitu ki beriu ki bale persya ke ka bangi ngila pathai ki kitu ki beriu ki basa to ki ong siu bai wa hi na kaliang ka jongi na do ka singi wasdak ngim sim la song than ngilawat ya
don kita jingong jong kita beriu bang isiu bai ngisiu belai nreng ilai kendu kita beriu wat ki keno ru kita beriu ki ai da ka jing tho yang i bakim sim la sim yang ta ka bai ta ka bai lai te kuma kalong menta kam de ka kamram go jong i ban wat jing tep lada ka de ka kamram jong district administration ka de ka kamram jong kibor ki badai pet ka jaka lada don kumu tau beriu ba pensnabe an gitu gieng kamut kita kibor ki de ben sim kam yo tau beriu balik ta Ika kumbang ong i kumba ka kibor sorkar kidon bentalang hangini ki kam kiba lebean bat kabar galong ba kibor sorkar ki jongi kinongelam ki jongi ki sim sting palat yakinu ki kam ki baya tengku bat kibri bana bang ngimtep kala bandai kadau baki de kibut bang jongnu ngimtep kala bandai kadau baka jingmi na ketu kajaka kapisa ka mami na ketu kajaka ka babun lesi kala bandai ka kibor sorkar na kibor ki badai pe itu kajaka ki don ka jingyo nong na ketu kajaka tengi kwa ban keren na ka basya ngim kwa ban yakta yakakam ka baka sorkar kale na kamle reka kam jo ka HYC la kalap baki don ki jingle be anya nu jaka po upu tu sam jo ka briun yo trap nyin le ke bodon kam